Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Jinglehkmen, Bagi Kubor, Baman Kasmi. Mawpait Tlongpleng Sport and Cultural Club Khandai tere ukalaling kot 8,000 arphuwe Club Pynlong ke Jinglehkmen ba Shisnem bat ki khna khlung ki khon samla jong ka shnong Club Pynlong ke Jinglehkmen ba Shisngi la ne ta ka one day sports meet 8,000 arphuwe las dang ye ke sports meet da ka run for fun ha ka portman step ha ka balapia ha ki saubenta ha po prasnem ha po shipo hapo kat ar bat kat Shisnem shaneng la play ka ni ka run for fun da president ka MTS and CC ba kromlin shilla ubala ajing sneng jing kraw ki khna bakin minot banya be ki kam kilan met khnang ba andala he la san kin long ki bakoi ba khia bat bakin long briu man briu ka jingile kai ka long shisha ki bala pensong shit ya baro ki nong song snong kam tam ha ka jinge ko bam so man ken bat na pedeng jong ki hinrungut ki nong ye shimbenta tang uba bancharais emli ula long unong job ha ka babam so man ken ha ba ai jingkren u mentri jong ka snong loong ba ka baning kong e ula pen pau ka jingsungu u blay try kan ra nong bu nong thau wat la da ha pedeng jong ka klam covid khat khandai ka blawan house nem 8,000 arpo u kan rat shimla e noi ki nong song snong shimla don ki bayo opang covid khat khandai but shimla don ki bayap thangan ulahi kai bat sneng hi khna bakin long borbor ki batip sngi bat ko ngu ya ki bala he la san kumju ru ya ki kmi ki pa ula sneng ru ki khon samla baki dei ban kyar na ka jingdi bu ai na mar borbor ki jingdi ki wan ra ka jingjot ka jingpra bat ka jingpang jistom ula pertu ru ya ke MTS bat CC ka bala Shisnem lenter ka bala Pynlong ya ki bakum kini ki program hapo ka snong ura kit bokit riang ru ka sports club bakanang kiyo shaprang haki kambaro hey hey to ya bam no to ya bam haban da kedan ta ya bam haban da kedan to dile ya bam Cara jawani khana cara jawani na ro boi da nyan o thapa la ko ai ba hop nè ai ba hop nè chia jar rau đặc cả chia jar Kau mana Bicuman pada pel Transpal macam jarau Jangan sabar habar jika bisa mengen galang pembabang masih kacing ya bam timpa di sundar tidak ya bam kumbabang plang lai kumba kinom rik kinom